Ka seng Voice of the People Party VP Kolong Kawai nag seng san perthei kabaki pai ba anong sunong jong gajala mekhalya khamtam apo adikasi pejantia hakaba ki babon ki balang ki pai ba kidang not baka VP kanyo sensar apo ka jala wala jangai kumba arsam steng hakaba yadai ka election amli apo ka jala jongi handrai la banong ki pai ba anong sunong jong gajala kilakwa dik shisha ka election house nem arjar popra Henry have a pet hakani kaseng san perthei menta khamtam apo ka jala jongi klempep labanong kin don shibun ki seng san perthei bat ki riu pa khmat jongi kin nyatho ni ong ya kabor ka VP house na marjar popra namar balela ong kumne have a pet nga ya kanong rim jong kiwe ki seng san perthei apo ka jala jongi kim don ya kanong rim kabaya ne skem kat kum balukular Henry kidon la kanong rim pat tang pan penthabe ne rong la krong mi kami na kawai ka seng shakawai ka seng nakata-katau ka VP kadot sisa ia kalat kumbalai tho uba polang do hakilat puthai khobor hakine ki khindet sngi balala ka VP kala bani kane ia kabor sensar hapo ka jala jongi Henry ia kane la banong klempep sisa lada kinong rim kianya skem bat yaj hakajik sisa nakamta ban sekri ia kajaj mendriu bat ka imnas alang jong ka jala jongi ka seng VPP walara kadon tangkatuk anis nem hapo ka jala jongi Henry klempep la banong kadon pat yaki inongilam kiba projabeng bat ki bestat khamtam habapet ya doktor ki ha parlimen kalong sisa ka jingkorku ya kajala jongi omtang ya kaseng Henry ya kajala barok kawe sachisin ngetskem ha usnem arjar upra langba unongilam jong ke parti VP uba arden unla banyalam ya kaseng barbanjit ya kinongilam ya kajat mendriu ha arjar popra daki basempang bat ki ba start nagamata kabah kamian jong kajat mendriu